Haduh katno ngin shah set phatok ha une u virus? Haba ka lad ban lait na u ka don, ngi dei ban shim beit ïa ka. Ai ïa ka tika Covid-19. Ka nongïakhun ba thikna pyrshah ïa kane ka khlam. Ka Mawhati Constituency Political Committee ryngkat ka jingïasynrop lang da ki artylli ki seng bhalang ha Ri Lum Khasi, kata ka Hynñiewtrep Ashik National Movement, Ri Bhoi District, bad ka Hynñiewtrep National Youth Front, Northern Region, ki la ïoh sa shisien pat ïa ka lad ban leit sam ïew khaw sha ki longïing kiba kyrduh ha ki 14 tylli ki shnong kiba don ha ka thaiñ Mawrong Road kaba hap hapoh ka Mawhati Constituency. Ïa ka jingsam ïa utei u khaw ba la wan kit da ka pick-up la pynlong ha ka 19 tarik u Naitung ha ïing dorbar ha Langsaw, Ri Bhoi District, ha kaba la sakhi lang da ka jingïadon lang ki riew rangbah, ki rangbah shnong, ki nongïalam ka MCPC, ki nongïalam ka HANM bad ki nongïalam ka HNYF kiba la synran lang bad ai ruh katto katne ki jingkren ha katei ka jingsam ïa utei u khaw. Mano mano ruh ym don shuh ba sngewlem na bynta jong ngi ba shem mano. Te ïa ka daw nga sngewnguh, mo, ngin sngewnguh ïa u ex MLA jong ngi uba dang kynmaw ïa kata ka mynsiem kaba long ba u dang phai bad u dawa ba long ba ngan phai sha kito ki lanot jong nga kiba don ha kato ka bri ka jong nga, mo, kaba nga la buh la sat. Hynrei bun ki ex MLA kiba la leit noh ha Mawhati la ba long noh kam dei ka jingsdang na i Bah Julius Sohtang. Bun ki ex MLA wat kiba la leit lane bad ki MLA kiba don ruh, hynrei kam pat dei ka por ki thiah kim ki thiah. Te nga ong ïa ki kum ha kane ka por une u rangbah jong ngi wat la da um long shuh MLA, u dei u ex MLA uba la shong thait na, mo. Hynrei u dang kynmaw ïa kita ki langbrot ki jong u kiba don ha kata ka bri ki jong u. U dang pyrkhat ki im kumno, ki bam kumno, ki dih kumno. Te nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba kum ïa une u rangbah U Blei un ai u ïa ka jingkoit jingkhiah ba u dang ïoh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ. Lehse U Blei un sngewbha biang ïa u sa shisien ba un nang ïoh shuh ïa ka lad ban ïoh shakri kham bha na bynta jong kane ka bri jong ka Hynñiewtrep ka jong ngi bad khamtam ïa kane ka constituency jong u kaba u don wat la da um long shuh MLA ruh. Namar nga ïohi kam dei tang ka seng Monytuh ba ïaleh hangne, ngi shait buh kem na kawei ka por sha kawei ka por, ngi shait synran ïa i, lada ym lap uwei la leh uwei. Te ngi ïohi la jan baroh kawei ka constituency la leh katba lah ïa i. Te kam dei kaba suk, kam dei kaba suk kum ha kine ki por ba ngi lah nongrah ïa kine ki por. Nalor ba ka aiñ jong ka sorkar ka khang lad, nalor ba i bapli ki don ha kata ka bynta kaba lah ban ong ba im don ei shuh, hynrei i dang ïaleh shitom kata ka lah ka ïai ban pynbit pynbiang na bynta jong ka jingdonkam jong ki nongshong shnong. Te nga ai khublei ruh kumjuh ïa kine ki Mawrong Road ka saw tylli ki shnong kiba phi la shim khia, nga ngeit ba phi poi ruh tang ïa phi shim phi la tang phi la dang. Bad kumno ïa kane ka jingbam kaba i Madu i la ai hangne, mo, ba phi pynpoi sha kita ki lanot. Ngi ngim lah, lah ba dang, mo, kita ri ba ngi sam na ma ngi sha ki. Hynrei kane skhem ba ka jingdon jong phi, ka jingwan jong phi ha kane ka bynta ka long ba phi lah ban shim kit kum ha phi ïano ba dei ban ai, ïano ki kum kita ki briew kiba dei hok ïa kane ka jingïoh ha kum kane ka por. Kane ka jingïoh ha surok ka ong ba ngi sha, ngi shane shapoh Bhoi mo. Pathar pla da kine ngim donkam ïa u thaw, don ïa u thaw jur. Ngi shu kyrkai kata hynrei jur se kam dei kumta. Katno eh ngim don, 50, 20% ruh ngim don, ngim don shu shnong ngim don kumta. Hynrei baroh ngi ba shem ruh. Wat la ngi don ruh kumba ngi por, na eh ngim ïoh kata ka jingbam. Doctor Oxygen Generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Doctor Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.